Shubor na kaslem jong unongsan Hima. Kawai ka Longkmie kabalalay po prasnem karta. Napo kawai ka snong West Khasi Hills kala Shah Pynïap. Hadien bala Suba jor bakala Shah le Beijot ha ki reu runar ki bampat tip ki dei ki ai. Katulong kubor kaya thu bakatay ka jingjia kala jia man haka step jong ka khat sao tarik ubanay rempang arajar arpulai haka por kumbahan reu siteng ai kat bakatay ka Longkmie kadang temu ban leit pai syaka jaka bela. Shishula ongru bakatay ka Longkmie kadai tang ka reu kan thei ka baju im kendoi jakpo da ka batang renga bat teng ka ju sa mit ru saklau harin kat bat ki Khun. Min haka step jong ka khat sao tarik pat kalami na ying man leit biang saklau man pendep yala ka jong ka kam. Henry kalangat penban haka jingsha thombor bat Shah Pynïap Dusmon haki reu runa. Daka jingsha Pynïap no jong ka tekan Longkmie san Ngut ki Khun kila kelalong ki Khunswet. Ukpa jong kini ki Khun ru ulaklan la khamslem menta. Halor katega jingjian akaliang uhenmen jong katega Longkmie ulalet ban ujor ejahar hanong stone police station ban akaliang jong ki pulit ru kidang penlong ni ka jingtok kit bat ka jingkwet ka bajur ban lapdin ni ki reu trangsnam ki baladon kti ban le ya katega kam runar.